khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka India ka la pynmih ïa ka jingthoh ban pynrem ïa ka China halor ka jingpyrshang jong ka ban kam trai ïa ki jaka ha Arunachal Pradesh. Ha ka jingthoh ba la pynmih mynta ka sngi, ka India lyngba u nongai ktien ka tnat kam bar ri u Randhir Jaiswal ka la pynpaw ba ka India ka la lap ba ka China ka la pyrshang ban jer kyrteng ïa ki katto katne ki jaka hapoh ka jylla Arunachal Pradesh. Da ki nongrim kiba ngi don, ngi kyntait ïa kum kine ki jingpyrshang, ka jingai kyrteng kaba thymmai kan ym pynkylla ïa ka jingshisha kaba ym lah ban len ba hangno ka Arunachal Pradesh ka don, bad kan dang sah kum ka bynta ba kongsan bad kaba ym lah ban pynduh noh na ka ri India, la ong ka tnat kam bar ri ha ka kyrwoh. Ka China ka la kam ba ka Arunachal Pradesh ka dei ka bynta jong ka, ka la ju pynmih ruh ïa ki map ha kaba la pynkylla kyrteng ïa ki katto katne ki jaka hapoh jong katei ka jylla kaba don ha thaiñ shatei lam mihngi ka ri India. Ha u snem 2024 ka China ka la pynmih ïa ka thup jong ki 30 tylli ki kyrteng thymmai jong ki jaka bapher bapher ha Arunachal Pradesh, ïa kaba ka India ka la kyntait tyngeh.